U kyrtong monlang ka Regional Democratic Alliance, RDA, Bah Robert John Kharjahrin, ha ka janmiet 13 tarik Lber, u la hiar sha ka thaiñ Amlarem ban ïalap election ne pynshai paidbah ïa ki mat bad ki jingthmu ban ïaid nangne shakhmat na ka bynta ka election MP Lok Sabha. Ïa ka jingïalang kaba la long ha Umladkhur la pynïaid da u Ma Lahkmen Rymbui, MLA ka thaiñ, ha ka jingdon lang ki heh ka UDP bad HSPDP, kynthup u President UDP Bah Metbah Lyngdoh, President HSPDP Bah KP Pangniang, ki MLA kynthup Bah Renikton Tongkhar, Bah Nujorki Sungoh, nalor kiwei kiwei. U Bah Lahkmen Rymbui ha ka jingkren lamkhmat u la ong, kane ka por ka dei ka por jong ka jingtynjuh bad hapoh ka ri India la sakhi ïa ki aiñ ba laiphew jait. Don ki aiñ kiba pynmyntoi bad don ruh kiba ktah ïa ki longdien mandien. Kumta donkam ban ïoh ïa u nongmihkhmat uba shemphang uba lah ban ïakren bad ka sorkar hapoh Delhi ban pynjem ïa ki aiñ na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par jong ka jylla bad ka jaitbynriew. U President ka UDP Bah Metbah Lyngdoh u la ong ka jingïatreilang jong ki artylli ki party riewlum ka dei namar ba ki paidbah ki angnud ba kine ki artylli ki seng saiñ pyrthei trai ri kin don ka jingïatreilang. U la ong lada peit ïa ka politik hapoh Meghalaya, kiba bun bah ki party riewlum ki mih kawei hadien kawei pat. Bad ym shym don kawei ruh ka party kaba neh haduh mynta, lait noh tang kine ki artylli ki party kiba la sdang naduh mynshuwa ha ka por ba dang ïoh ïa ka Hill State. U Robert John Kharjahrin kum u kyrtong na ka Shillong Parliamentary Seat u la pynsngew ïa ki mat ba kongsan eh, kata ka long ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew na ka jingwan rung kyrthlep jong ki mynder ri hapoh ka ri, ban pynneh pynsah ïa ki snap kiba kyrpang jong ka riti ka dustur uba rim ba jah, bad ban kyntiew ïa ka jylla bad ka ri ha ki liang baroh, ban ïada ïa ki hok kyrpang jong ka jaitbynriew, khamtam ka hok ban mane Blei laitluid. Baroh ngi kwah ïa ka synshar khadar kaba khuid, hynrei ka synshar khadar kaba khuid ngin ïoh ïa ka tang lada ngin nang kumno ban pynkhuid ïa ka naduh ka por ba ngi jied ïa u ne ka nongmihkhmat. Lada ngi jied da ka jingkhuid, phin ïoh ïa u MP uba khuid. Lada phi jied da ka jingtip briew tip Blei, phin ïoh ruh ïa u MP uba tip briew tip Blei. Bad lada phi jied ïa u MP uba bat ïa la ka riti, ngin ïoh ruh ïa ki aiñ kiban ïada ïa ka riti ka dustur. Ngi la dep kyrshan ïa u Bah Vincent Pala uba dei u briew uba don burom don akor. Ngam lah ban len ïa kata, hynrei da kaba burom ïa u, ngim shym la ïohi ïa u soh uba thiang ha kine ki 15 tylli ki snem. Kumta ka la dei ka por ban bujli bad pynkylla ïa u nongmihkhmat. Bad ngi tyrwa ïa phi ïa kita ki mat ki jura ba ngin shim khia naduh ka dohnud bad haduh ka jingmut jingpyrkhat, la ong u Bah Kharjahrin. Ka thong bad ka jingangnud kaba nyngkong eh, para ri ba ïeit, jong ka RDA, haba ngi ïakhun ïa kane ka election MP, ka dei ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngin ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha kano ka dur, ha kano ka liang bad ha kano ka rukom. Kiei kita ki jingma kiba kum ka jylla bad ka jaitbynriew ngi ap lada ngim kloi ban ïada ïa ka? Ka jingma kaba nyngkong eh, kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi bad nga ngeit skhem phi la ïohi da la ki jong ki khmat, ha kylleng jong ka jylla Meghalaya bad ha kylleng jong ka Bri u Hynñiewtrep, kaba phi la ïohi ka long ba lada ngim kloi ban ïada ïa ka jingrung kyrthlep jong u mynder ri ha ka ri ba ïeit ka jong ngi, kan poi ka por ba ma ngi ngin kylla ki rit paid ha la ka jong ka ri. Kumba ong Malung Suthan, kaba ma ïoh ngi long tang ki nongtong um bad ki nongthoh ding jong uno re jong uno. Ka mat kaba i rangbah mynne i kren shaphang ka CAA ka dei kawei na ki jingma kiba ap ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Nga sngewsarong ban ong ba kum u samla nongïalam jong ka seng bhalang, ngi la ïatrei ryngkat ryngkat bad baroh ki MLA ha kato ka por. Ngi la ïatrei ryngkat ryngkat bad jan baroh ki seng bhalang, ki dorbar trai ri ki jong ngi bad ki nongshong shnong ban pyrshah ïa ka CAB. Bad ka jingïakhun ka jong ngi kam shym la sep ei noh, namar balei ka sorkar India ka la pyllait ïa baroh ki tribal area na ka jingtreikam jong kane ka CAA. Wat la kata, ki dang don sa khyndiat ki jaka ha ka Bri jong u Hynñiewtrep bad ha ka jylla Meghalaya kiba lait ne ki bym hap hapoh ka tribal area. Ka dei ka jingkitkhlieh ka jong ngi mynta bad ngi tyrwa ïa phi ba ka jingïakhun ka jong ngi ka long ban pynthikna ba kane ka aiñ ïak jakor kan ym treikam wat tang ha shi inshi ruh jong ka bynta jong ka Meghalaya. Kumno ngin leh ïa kata? Lada phi peit ha ka CAA ka la kren shai ba ki jylla kiba ka treikam ka ILP, ka CAA kan ym treikam. Kata ka dei ka jingshisha para ri. Kumta ngi ïeng halor ka nongrim ba lada phi kum ki nongshong shnong kiba ïeit jong ka Shillong Parliamentary Constituency, phi jied ïa nga, phi jied ïa ka kynhun RDA ka jong ngi, ngin leit ïa ka ban tied miej ban ïakren ha ka por bar ba Parliament, ban kren ïa ka sorkar India ba lada phi lah ban ai ïa ka ILP ïa kiwei ki jaitbynriew trai ri trai muluk ha ka dong shathie la mihngi, balei phim ai lang ïa ngi ruh ba ngin lah ban ïada da lade ïa lade. Para ri, ha ka synshar paidbah, kumba ngi shait ong ba kiba bun paid ki bat ïa u lakam synshar. Lada dang bun paid u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, Langam, lada dang bun paid u Khun, Hynñiewtrep, Bayar, dang synshar ma ngi ïa ka KHADC, dang synshar ma ngi ïa ka JHADC, bad kan poi ka por ruh lehse ba na ka jaitbynriew ka jong ngi ngin ïoh bat ïa u lakam synshar kum u myntri rangbah kumba ngi la bat ha ki snem kiba la dep. Hynrei lada jia ba ngim lah ban ïada ïa kane ka jingrung kyrthlep jong ki poiwir, para ri, phi tip ba na ka Bangladesh ka don ha kjat jong ka constituency ka jong phi, ka Assam kam shym la jngai na ka constituency ka jong phi, kin wan kine ki briew na ka jylla aïu aïu re, na ka ri thor aïu re, kin kjap noh ïa nga, kin kjap ïa ki hok trai ri ki jong ngi, ki jong ngi, ki jong phi. Kumta ka jingkitkhlieh ka jong ngi nyngkong eh ka long ba ngin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka bynta kaba ar kaba ngi don ka thong ha kane ka jingïakhun ka jong ngi ïa kane ka election ka long kumno ngin ïakhun ïa ka ban pynneh pynsah ïa ki snap kiba kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ki riti ki dustur ki jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap. Ka jaitbynriew kaba la duh ïa lai tylli kiei kiei ki mawbyrsiew jong ka jaitbynriew, ka dei ka jaitbynriew kaba ïap. Lada ngi la duh noh ïa ka khyndew ka shyiap, ym don ri ha kata ka jaka. Lada ngi la duh ïa ka ktien, ngim don shuh ka ktien ba ngin ïakren, kata ka jaitbynriew ruh kan sakma bad kan kulmar. Bad ngi lada nga duh ruh ïa ki kur ki jait ki kha ki man ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi ruh kan kulmar. Ha ka jinglong DCA minister ha ki snem kiba la dep, nga mut ban ong, ha ka jinglong DCA minister, u MLA ba don burom jong phi, ka la wan kata ka jingtyrwa na ka sorkar India ban ong ba ïa pynduh noh ïa ki dorbar shnong, wanrah noh kita ki village council bad ki town council. Ngi la ïeng halor kawei ka nongrim ban pyrshah ïa ki, ban ong ba katkum ki riti ki dustur ki jong u khun Hynñiewtrep, khun Hynñiewwasa ki jong ngi, ka dei ka kamram jong ngi ban dang pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur. Ka sorkar India haduh mynta ka la sngap, namar balei? Ngi pynïeng ïa ka riti ka jong ngi kum ka lad jingïada ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi sdang ban pynkheiñ ïa ki riti ki dustur ki jong ngi, hato dang don ba burom ïa ngi? Ngi la lait na ka municipal, ngi la lait na kata ka pisa lane kata ka jing extend ïa ki panchayat ha ka jaitbynriew ka jong ngi, namar ba ngi leit ong sha ka ri India ba ngi don ïa ka riti ka dustur kaba kyrpang, ba kane ka jinglong kyrpang ka jong ngi ka long kaba bit ba biang katkum ka jingpynïaid ka jong ngi. Ka sorkar India ka burom ïa kata, haduh mynta i dang lait. Lada ma ngi ngi pynkheiñ mynta, para ri, ngan ïathuh ïa phi, kam don nongrim ba ngin pynïeng ïa kata ka riti ka dustur ka jong ngi. Ki rangbah, la ngi long u kpa ne ngi long u kñi, lada phi long ki manbei, lada phi long ka kiaw, kynmaw ba ngin bat ngin skom ïa kane ka riti ka dustur ka jong ngi. Ka long kaei kaei kaba donkam, ka long kum ka dor kaba ym lah ban thied, ba ym lah ban ïapeiñ. Ka dei ka jingïada kaba khraw ba kum ka jaitbynriew ngi ïeng ha kaban ïada. Kumno ngi lah ban ïada ïa kata ka jinglong kyrpang ka jaitbynriew ka jong ngi? Ngi te ngim ong kumba ong da katto katne ki riew shimet bad da katto katne ki political party kiba ong ba ngin bujli noh ïa kata ka district council, ngin bujli noh ïa ka Sixth Schedule da kiwei ki article. Ngi te ngi ïeng halor ka nongrim ban ong ba ngin nang pynkhlaiñ bad nang pynbha ïa kane ka district council bad ïa ka Sixth Schedule kaba ma ngi ngi la bat halor jong ngi ha ki liang baroh. Nga la long kum legal advisor jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kumba san snem, para ri. Nga la ïakynduh ïa shibun bah ki riewlum na kylleng jong ka ri India kiba wan ha ka district council ka jong ngi ban thoh kit bniah, ban wad ïa kata ka jingkhlaiñ jong ka district council ki jong ngi. La wan na Jharkhand, ki la wan na kiwei kiwei ki jylla. Bad mynta phi ïohi ïa ka jingsdang ban dawa jong ki trai ri trai muluk ha Manipur, ha Nagaland, ha Arunachal Pradesh. ba ki kwah ïa kata ka separate administration, ki thew ïa ka jingmut jong ki ha ka Sixth Schedule. Ngi dang neh ki Dolloi, ngi dang neh ki Elaka, ngi dang neh ki Syiem, ki Lyngdoh, ki Wahadadar, ki Myntri, ki Rangbah Shnong, ki Waheh Shnong. Ngi dang neh ki dorbar trai ri ki jong ngi na ka daw ka jingdon jong ka District Council. Ki dang neh ka khyndew ka shyiap. Ngi dang synshar ma ngi halor ka khyndew ka shyiap ba ki don ka District Council. Lada kiwei ki dang i kwah ïa kaei kiba ngi la ïoh ma ngi la 70 snem, 70 snem tam. Hato ka bit seh ïa nga bad ïa phi ban ñiew thala ïa ka ban ong ba ngim donkam shuh ïa ka? Lada ngi bakla para ri, ngin ïathuh ïa phi, ngi la bakla syrta bad ngin mad ïa ka jingbabe lada ngi leit shim rai ban leit kyrshan ïa kawei ka party kaba phi ïohi ha kine ki lad social media mynta ba ki don ïa kum kata ka jingthmu. Sa kawei na ki bynta para ri kaba ngi ïeng rangbah kum ka RDA ka long ba ngin ïeng skhem halor ka nongrim ba ngin ïada ïa ki hok kiba kyrpang jong ka jaitbynriew ka jong ngi, khamtam eh ïa ka hok ban mane Blei laitluid. Kum ka jaitbynriew ngim lah ban len, ngi don shibun ki niam, shibun ki balang. Hynrei la teh song ïa ngi da ka jingïalong kawei. Ha man ki ïing ki sem, don ba dei Presbyterian, don ba dei Catholic, don ba dei ba dang bat ïa ka niam tynrai. Hynrei kum ka jaitbynriew ngim shym la buh ha khmat U Blei, ngi burom ïa baroh ki niam ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi ïohi ha kine ki sngi pat ïa ki jingma bad ïa ki dak mynsaw kiba ap ha kylleng jong ka ri India. Ba la sdang ban shah thombor kita ki niam rit paid. Wat nym sngewthuh bakla ba haba ong niam rit paid ngam shym la mut tang ïa ka niam Khristan, kiwei kiwei ki niam rit paid ruh. Kum ki niam trai ri trai muluk lane kita ki indigenous faith ki shah thombor ha kylleng jong ka ri India. Hato kam dei ka kamram ka jong ngi ban ïeng ban ïada ïa kata? Ha u Khasi ngam lah mutdur ba kan don kata ka por ïa kaba ngin ym ïoh shuh ïa ka lad ban duwai. Dang ha Assam, dang ha kine ki sngi ngin ïathuh ïa phi para ri, ka Assam Legislative Assembly ka pass ïa kata kawei ka aiñ kaba ong ba lada phi duwai na bynta ki nongpang, lada phi duwai na bynta ki nongshitom, yn kheiñ ïa ka kum ka kam ai ksuid ai khrei bad ka kam leh byrtom. Ngin ïa mynjur ïa kum kita? Ki wan ban tyrwa sbun ïa ngi hana, jied ïa ngi, ngin ai dud, ngin ai ngap. Nga ong ïa ki, myntoi ïa u ban ïoh dud, ïoh ngap, lada tang ïa ka hok ban mane ïa U Blei kaba ngi ngeit shimet shimet ruh ngim lah ïoh shuh. Myntoi. Myntoi ïa u ba ngin don ki ïing mane lada ym lah pynlong jingïaseng. Myntoi ïa u ba ngin don ïa ka spah ka phew lada ym don ki lympung, ki jingshad ban ïoh tynrai. Kumta para ri ba ïeit, ngi ïeng halor ka nongrim ba lada ngi ngi jop, ngin dei ka sur ha ka ri India hi baroh kawei ban ong ba kumba ka riti pynïaid treikam jong ka ri India ka ai ïa ngi ïa kata ka hok ban mane Blei laitluid, ka dei ban neh shirta. Kawei na ki bynta kiba ngi la kren shai, lehse bun na pdeng jong phi phi la ïohi ïa ki social media, ha ka maiden speech lane ha jingkren jong nga ha ka sien kaba nyngkong eh hapoh party, ngi la kren shai ba ka RDA kan ïakren ïa ka sorkar India ba ka la dei ka por ba kan burom ïa ki niam trai ri ki jong ngi. Ka la dei ka por ba ka sorkar India kan ithuh noh ïa ki niam trai ri jong ngi ban ai ïa kata ka minority status. Khnang ba ki para ri ki jong ngi kiba dang bat ïa ka niam tynrai kin ïoh ki scholarship, ki skul kin ïoh ïa ki lad pynroi bad kumta ter ter. Khnang ba kan don kata ka jingïadei, ka jingïada kaba paka na ka Minority Affairs. Ngi shim ïa kata ka jingkylli. Nga la dep ïohi, nga la ïakynduh ïa shibun ki nongïalam kiba dang bat ïa ka niam trai ri. Phi la ïaksaid na ka por sha ka por, ym pat don kawei ruh ka party, ym pat don uwei ruh u MLA lane MDC kiba la ïeng na bynta ka sur ka jong phi. Mynta ngi tyrwa ïa kata, jied ïa ngi, ngin ïakhun, ngin ïaksaid ban pynthikna ba ka sorkar India kan burom ïa ka hok jong ki para doh, ki para snam ki jong ngi kiba dang bat ïa ka niam tynrai ka jong ngi. Ka dei ka hok ba phin ïoh ïa kata. Nga ngeit skhem ba kawei ka sngi ka sorkar India kan burom ïa kata. Para ri ba ïeit, ha kine ki jaka ki jong phi, nga ïohi Nga la ïaid bun bun sien, bun bun sien ïa kine ki jaka ki jong phi. Kawei na ki kam kaba phi ïatrei ïa ktah bha ka dei ba phi ïarep ïa u synsar, phi ïarep ïa u kwai, phi ïarep ïa u la tyrpad bad kumta ter ter. Ha kine ki sngi ngi ïohi ïa ki jinghiar dor jong kine ki mar ki mata. Nga sngewbha ban ai khublei sa shisien ïa u MLA ba don burom ki jong phi ba ha ka por ba bat ba u ïa ka kyrdan myntri jong ka tnat Forest and Environment ki la pynmih ïa ka notification ban ithuh noh ïa u synsar bad ïa u la tyrpad kum kita ki forest produce. La lait na ki khajna. Haba la lait na ki khajna ka jingkylli mynta ka long balei te u tlot dor, balei te u rit dor. Tang don sa kawei ka bynta kaba ngi hap ban leh para ri ka long ba ngi hap ban ïakren bad ka sorkar India ban ai ïa kata ka jingïada ïa ka dor ka mur lyngba kata kaba ki khot ka minimum support price, MSP. Kumta ka dei ka jingangnud ka jong ngi, ka dei ka jingthrang ka jong ngi para ri ba ïeit ba lada phi ibit ïa ngi, ngin long ka sur ka jong phi ki nongrep, ngin long ka sur kaban ïa kit ïa bah ïa tynrong lem ïa kata ka jingsngewkhia ka jong phi, ïa kata ka jingshah thombor ka jong phi. Phi la phlei ïa ka umsyep ka jong phi. Hynrei ynda la dei ka por die ïa kita ki mar rep, phim shym la ïoh ïa ka dor kaba phi dei hok ban dep. Jied mynta, nai shah ïalam bakla, nai kyndeh, nai jied da ka jingsngew, pynshong nongrim da ka jingmut jingpyrkhat. Bad ngi kular ïa phi ïa kata ban ong lada phi phah ïa ngi ngin ïakren. Bad nga ngeit skhem ba ka sorkar India kan burom namar balei ka dei ka jingdawa kaba shong nia kaba shong rukom. Ki lad jngohkai pyrthei ha kane ka dong ka thaiñ ki jong phi ki dei kiei kiei kiba la pawnam ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Mano bym tip shuh mynta ïa kata ka kshaid phe phe, mano bym tip shuh ïa kine ki jaka peitkai ki jong phi ha kylleng. Ngin trei shitom ban ïakren ba ka donkam ban kyntiew ïa ki lad jngohkai pyrthei khnang ba ma phi phin ïoh ïa ka, ïoh ka kot, khnang ba ma phi phin ïoh ïa kita ki jingïada bad phin ïoh ïa ka ban im pahuh pahai ha ki shnong ki thaw ki jong phi. Ngim kwah ban ïalam bakla ïano ïano kumba ngi ong ha ki jingïakren kiba la dep. Ngi wan hangne ban ïakren ïa ki mat ki jura, ngi khlem shym la wan hangne ban ïaleh drama, ban kynnoh mano ba tuh mano bym tuh, ban shu mutdur sniew, ban shu kam tang ïa lade ba nga dei ba biang lut, ba khuid lut, kiwei kiba bakla lut. Ki don katto katne ki nongïalam para ri ba ïeit da kaba sngewsih nga hap ban kren ïa kane. Ba ki sdang ban ong ba hana ki dorbar shnong ki jong ngi, ki seng bhalang ki jong ngi, ki balang ki jong ngi, ki la fail ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. To mutdur ma phi, lada ym don ki seng bhalang bad ki dorbar shnong kiba ïatreilang ha tu ka por ban ïakhih pyrshah ïa tu ka CAA, hato ngi long kumne kiba ngi long kumba long mynta? Lada ym don ki seng bhalang kiba ïarap lang ïa ka jingeh, ïa ka jingjynjar jong ki para ri ki jong ngi kiba sah ha border bad ha kylleng, hato ka don kata ka jingshngaiñ? Lada ym don ki balang kiba ai ïa ngi ïa ka skul, kiba ai ïa ngi ïa ka jaka sumar, kiba sneng, kiba kyntu, kiba hikai ïa ka jingim ka jong ngi, hato ngi long kumne kumba ngi long? Nga ong ïa phi ba ka jaitbynriew ka jong ngi haba kum kane ka por ka donkam ïa ngi ba ngin ïatylli, ka donkam ïa ngi ba ngin ïa ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang, ka donkam ba ngin trei da ka jingkitkhlieh, ka donkam ban ïa phylliew jingmut para ma ngi kumno ban tei. Ngi donkam ïa ka jingïatreilang jong baroh ki party, ngi donkam ïa ka jingïatreilang jong baroh ki seng bhalang, ki niam, ki dorbar shnong, ki dorbar trai ri kiba pher bapher ban tei ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki la don shibun bah kiba ong ba kin leh aïu kita ki seng riewlum hangtei ha Delhi. Ma phi ki seng riewlum ki ong hana phim lah shuh ban pynïaid ïa ka synshar khadar ka jong ngi. U Amjad Ali, u nongthoh, u bym shym la dei na ka doh ka snam ka jong ngi, ha ka poetry Khasi jong u, u dang ong, to ïeng ma phi ki khun Khasi ban synshar hi ïa la ka ri. Lada une u briew bym shym la dei na ka jaitbynriew ka jong ngi u dang kyntu ïa ngi ba ngin ïeng rasong ban synshar da lade ïa lade, hato ma ngi ngi artatien seh ba ngi dang lah ban synshar da lade ïa lade? Dang ha kine ki sngi phi ïohi kaei kaba jia hapoh Tripura. Ka seng Ri-lum napoh Tripura, kata ka Tripura, ka la ïeng rasong ban ïakhih bad ka la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India bad ïa ka sorkar Tripura ban ïasain ïa kata ka agreement kaba ong ba ka sorkar India bad ka sorkar Tripura ki dei ban wad ïa ki lad, ïa ki lynti kumno ban wanrah ïa kita ki kyndon bad ki aiñ ban ïada ïa ka khana pateng ka jong ki, ïa ka khyndew, ïa ka ïoh ka kot, ïa ka synshar ka khadar, ïa ka ktien ka thylliej ka jong ki. Ma ki ki don tang 18 na ka 60 ngut. Ma ngi ki dang don 36 na 36 constituency. Hato lada ma ki ki lah, balei ma nga bad ma phi ngim lah? Ka donkam mynta ka dei tang ïa ka jingtylli para ma ngi. Tang ïa ka jingai kti para ma ngi. Tang ïa ka jingshaniah para ma ngi. Tang ïa ka jingïaburom bad ka liang para ma ngi. Kum ki briew ngi lah ban duna, ngi lah ban ur ban hap. Mano ba biang lut? Don seh ba biang lut ha pyrthei? Ym don ba biang lut ha pyrthei. Hynrei lada ngi ïatylli, ka jingduna jong nga yn pyndap ma phi, ïa ka jingduna jong phi yn pyndap ma nga, bad hangta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan im. Ngi dang lah ban synshar, ngi dang lah ban ïakren, ngi lah ban thaw pyrthei hangtei hapoh dorbar ba parliament. Dei ka parliament para ri ba ïeit ka ban rai ïa ki hok, ka dei ka parliament ka ban rai ïa ki kamram ki jong ngi. Dei ka parliament ka ban rai ïa ki hok ki jong ngi ha ka niam ka rukom, ha ka ïoh kam ïoh jam bad ha ka liang sawdong. Nia ïa ki mat ki jura, ngi hap pynshong nongrim ïa ka jinglah jong kita ki briew ki ban tyrwa sha phi ban mihkhmat sha ka dorbar ba parliament. To ngin kylli, ka la thiah ka la dep. Ngi la dep ai ïa ma Vincent Pala, u dei u briew ba don burom don akor, ngam lah ban len ïa kata. Hynrei da kaba burom ïa u, ngim shym la ïohi ïa u soh uba thiang ha kine ki 15 tylli ki snem. Ngi la ïatyngkhuh bad ka MMDR Act kaba la kdiah ïa ka hok ka jong ngi ban tih halor ki marpoh khyndew. Ka Meghalaya Legislative Assembly ka pan exemption, khlem shym la ïoh. Ngi la ïatyngkhuh bad ka Forest Act kaba ym ïadei dur bad ka riti bad khyndew bad ka rukom pynïaid khlaw ka jong ngi. Ka sorkar India kam shym la burom ïa. Ngi la pan ïa ka ILP, ngi khlem shym la ïoh. Ngi la pan ïa ka ktien Khasi ha ka miet kaba phra, ngim shym la ïoh. Ngi la dawa ïa shibun ki jingdawa kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla, haduh mynta ngim shym la ïoh. Ki la don ki por kiba ngi la ai lad ïa ki, ki la dep ong ngi don ha Meghalaya, ngi don ha Assam, ngi don ha Delhi, ai ïa ngi, pynpeit ïa u pud u sam, kaba sngewsih ka long haduh mynta ngim shym la ïohi ïa kita ki soh kiba thiang. Hato ngin dang shaniah? Ka la dei ka por ban bujli, ka la dei ka por ban pynkylla. Bad ngi tyrwa ïa phi ïa kita ki mat ki jura ba ngin shim khia naduh ka dohnud bad naduh ka jingmut jingpyrkhat. Ngin ym long marwei, kin sa don ki ban ong kin leh aïu kitu marwei, ngin ym long marwei, ki don shibun bah ki paralok kiba ngin ïatrei lang, ki ban ïakyrshan lang ba ngi. 55 tylli ki don ki regional party ïa ka ri India, hato ngim lah ban ïatrei lang bad ki ba kin kyrshan ïa ki jingangnud, ïa ki jingthrang ki jong ngi? 47 ngut ki MP Ri-lum kin poi hapoh ba parliament, lada ngi nang ban ïatrei lang, lada ngi nang ban pynsngewthuh, ngin ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Lada phi kren ïa ka jingshisha, ka pyrthei ka sakhi ïa kata, bad lada ngi dawa ïa ka hok, ngin ïoh. Lada ki seng Ri-lum ki jong ngi ki la lah ban pynïoh ïa ka jylla ka jong ngi, balei ngi mynta ngim lah ban wanrah ïa kita ki aiñ ïada ri na bynta jong ngi? Lada ki seng Ri-lum ki jong ngi para ri ba ïeit ki la wanrah ban pynkohnguh ïa ka President jong ka ri India ban mynjur ïa ka Meghalaya Land Tribal Act, ngi dang lah haduh mynta lada ngi ïatylli. Lada ma ngi kum ki seng Ri-lum ngi ïawan lang, ngi ïasnoh kti lang, ngi ïashaniah, ngi dang lah ban pynurlong ïa bun kiei kiei kiba ngi thrang bad kiba ngi angnud. Kumta nga kyntu ïa phi, ai lad ïa ngi, ngin trei shitom miet bad sngi, ngin pynlut ïa ka bor, ngin pynlut ïa ka syep ka jong ngi ban kren na bynta ka jong phi, ban mih khmat na bynta ka jong phi. Kyntang ïa wai, kawei ka bynta nga ba shu kwah ban ong hashwa ba ngan shong, ka long para ri ba ïeit, baroh ngi kwah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Mano bym kwah ka synshar khadar kaba khuid? Ngin ïoh ïa ka tang lada ngi nang kumno ban pynkhuid ïa ka naduh por ba ngi dang jied. Lada ngi jied da ka jingkhuid, phin ïoh ïa u MP ba khuid. Lada phi jied da ka jingtip briew tip Blei, phin ïoh ruh ïa u MP ba tip briew tip Blei. Lada phi jied ïa ki MP kiba bat ïa la ka riti, ngin ïoh ruh ïa ki aiñ kiban ïada ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Kumba ngi bet bad kumta ngin ot. To ngin pynkyntang ïa lade. To ngin pan bor na U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba un ai bor ïa ngi ba ha kane ka kynti ngin sei ïa u MP uban mihkhmat shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kam long ïa ngi ba ngin jied MP da ka jingsngewdong sngewthaiñ, em. Ngin jied tang uwei u hap ban mihkhmat ïa baroh kawei ka Bri u Nongtrep. Kam long ïa ngi ba ngin jied MP da kaba pynshong nongrim ha ka jingïadei niam ïa ka jingïadei balang ka jong ngi. Ka bakla na U Blei, uwei un mihkhmat na ka sur jong ka jinglong laitluid jong baroh ki jingngeit kiba pher kiba pher. Kam long ïa ngi ba ngin jied da kaba shongshit. Kano kano ka kam kaba leh shongshit kam ju bha. Nga tharai wat ka kam shongkha shongman phin ïa leh shongshit te haba kut kit khun rei, em. Phin ïa leh shongshit te ba ma te. Phin treh ïa u briew ne ka briew tang namar ba sngewtynnat ban shad ruh bakla te ta. Ban jied kat u nongmihkhmat ynta jong phi, sngewbha da khan, sngewbha da pynshong nongrim. Jied tang ka patlun second hand ruh hap peit arsien arsien ka jot ne em, ka biang ne em. Ban jied kat ïa u MP ban mihkhmat ïa phi san snem kam dei ka kam rit kam ria. Nga kyntu ïa phi. Duwai phi rat pan bor na U Blei un ai bor ïa phi. Bad nga ngeit skhem lada phi mynjur ïa ki mat ki jura kiba ma ngi ngi tyrwa sha phi. Lada phi mynjur ïa kiei kiba ngi ngin ïeng na bynta jong phi, ba ngin long ka sur kren na bynta jong phi, ba long ki nongïasaid na bynta jong phi. Nga ngeit skhem ba U Blei hi un sei ïa uta u nongïasaid na bynta jong ngi lang baroh. Im slem ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka jylla Meghalaya. Khublei shi hajar nguh, khublei ïa ka por bad ka dor ka jong phi. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun shi hajar nguh.